Khublei ïa phi baroh ki paralok kiba ju sngewtynnat ban peit ki video gospel ha kane ka channel. Haba ngi phai ha kine ki sngi kiba mynta bad katba nang mih ki sngi ki por ki ïa, te ka jingsniew ruh ka la nang bun, ka la nang roi. Kaei ka kamram jong ngi ba ngi dei ban leh ban kiar na ki jingsniew? Te ha kane ka video ngan wanrah sha phi lyngba ka ktien U Blei kaba pynkynmaw ïa ngi ha kum kine ki sngi, kine ki por ba ka jingsniew ka la nang jyllei na kawei ka sngi sha kawei pat ka sngi. To ngin ïa peit ïa kine ki dkhot Baibl ba ngan sam sha phi na ka ktien ka jong U Blei. Ngi lah ban shem na ka shithi sha ki Ephesos, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 15 bad kaba 16. To khmih bha te kumno phi ïaid, ym kum ki bym stad, hynrei kum kiba stad, da kaba siewspah ïa ka por, naba kine ki sngi ki long kiba sniew. Bad ngi lah ruh ban shem na ka shithi sha ki Kolosai, ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 5. To ïaid ha ka jingstad sha kita kiba long shabar, da kaba siewspah noh ïa ka por. Kawei kaba nga kwah ban ong ka long, haba ngi ïaid shabar na ka ïing ha ka jingim jong ngi kum ki briew, haba ngi leit ngi wan shaei shaei ruh, ngi dei ban long kiba stad, kiar na kaba sniew bad to ïeit ruh ïa kaba bha. Ngin siewspah na ka bynta ka jingbha, khnang ba ngin lait na ka jingsniew ha kum kine ki sngi ki por kiba ngi im ha kane ka juk kaba mynta. Nga ngeit skhem paralok phin ïoh ki jingmyntoi lyngba kane ka video. Te to U Blei ka jingsuk u don ryngkat lang bad phi, bad un ai ruh ka met kaba shait kaba khlaiñ ïa phi ha ka jingim jong phi ba man la ka sngi. Te ngin sa ïakynduh ha kiwei pat ki video.